nakaliang ka isi ka batmai ngila shimru ya ka rai ba habedei bat ki jing pentrei kam ya ka trading ba non tribal regulation act ke executive committee bathamai jong ka KHADC hapo ka jingalam ubak penyat sing CEM balayalam da ka sing NPP ulapan banai ka kerteng ka kenhon jong u entip da ka Khasi Hills Democratic Front ha ka jing tresin drop lang bat ka sing Congress ha ka arpulai tarik ujeliu ka isi ka lasyong perkhat kam ha ka sin beningkong shwaban sedang ka budget session UCEM bathamai ulai thu akinong tho khubor ba ka isi ka lai tai bon tli kimat bat ki phang tre kam ki bakan thop ya ka jingdan kam bantai office thamai she new shillong ban panjaka na ka sarkar halor ka ni ka jing thmu ban pin kelai ya ka amendment bill arjar arpulai ki jing e ki pat ba ki basyong ha ki thain khapot yakini kiman indra haying darbar KHADC kaban sedang ha ka arpu saw tarik ujeliu ka executive committee meeting ka beningkong jong ka KHDC kala yo ban shong ban penbait ki babun teli ki kam ki baide ki ba kham long kerki ha ka baide ba kani ka session te ni ya dan lang baro na du deputy CM iba PNCM KM kintup lang ba Victor Rani ba kiwe te ni lai kran ha baide bat ka agenda jong kanika budget session jong yusnam arja apulai apsa namar ba dang shushimti ya kanika kam tingi suthu ba kadan ka jingdan kam kerki ban wara eka budget session banam kata ya ka nono ka jingtre kam jong ka ki department ki ba pher council ni sodai ba kat kum ka jingbet jong ka office jong chairman lakhot ban penlong ka budget session la shai ka singi ka arku sauterik bat kan kut ha ka arku pratarik bat ha ka ni ka budget session nganam batai lut ya baro ki details nomor 4 long man batai ha onda hadut dalam place la shai ka singi ha ka house te kindiat katu kat ni ki jingdon kam ki bangi kwa ban pentip chapi ba wat la dang tang katu kan isngi bangi shimti ya kan ka isi ka batmai habai de ki bills ki badan kam lawan ra ya ka consideration jongka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules jongka arjar arpulai kanika ka amendment jongka Council Service Rule kaya day bat kajing wanra amendment habi day ban pen kio yakarta yo kam yo jam nam takinu kinuki applicant hakanika office ke jungi kabamut nginra bekat kumba aina ka state government kamut like ko news na nakaliang ka isi ka batmai ngila shimru ya ka rai ba habidei bat ki jing pentrei kam ya ka trading ba non tribal regulation act ya ka ni ni kwa ban pensngo limba jong phi ba kani ki isi batmai kan beteng no hi ban khnra ye kino ki bar jla ki bawan khayi hangni po kanika jingpet jingmi jong KHDC lada kalong ki nong khayi ki barit ne ki bahe ba ki bamdan hi ya ka trading license ka bumut ngin pha ban khang lut ya baro kini ki jing trikam ki jong ki lada kimbet kimdan ki kot ki babet ki babem te ka ni kwa ban kran shai ba kanika isi kalong very strict ba nakaliang jongi in dangye biteng ye jing khnra ikinu ki business ki jing khayi khabar ki bawan le ki bar jala ki bam penbiang ki kot islabat ki bam buram ye council ban pan ye ki form le ban pan ye ka license te nomor ta kadaw nakaliang jongi ngin tang la dep kanika isi meeting tasngi la dep rai kata bat ki officer bat ki staff ki jongi kin le la ka jong ka kamram hakin ki singi ban ngila shimru ya karai na ka isi ba ngin shimkya ba hakabai dei bat ka border issue kani ka jing ya kendu jing jing ki pai ba haki shnong ba pher ki ba hapo upur usam jong ki HDC ki ba ngia pai khamtam hakasin shar khada nakaliang jungi nila don ka jing thumu ba na ka isi tang shudap ka session yin le jingo shetu ki shnong ki ba sha penwet khamtam hakalik kawan ki ba sha penthut le se hakalik rap le rang haka kam khayi kiwe ki ba sha penthut haka kam development
nakaliang jungi la shim ka rai batang shudap kenika session nakaliang ka isi barok wehi kan yo bandit chingo yekini ki shinong ki basha pentut de knang ba ki no ki bor ki baide ki ba wan ban pentut ha ki tu ki shinong ki ba hap haput tengin ondalai kendu ki no shinong in sutu de mano hadu mental singin empat syai ba dan redangi la yo ban kendu no shinong kan sa syai but kumbalong dang shen ru la yo ban keren hapo house haga smijit ya CM bathmai yong ba lele ru bakani ka isi ka bathmai kanam ailat ya ka sarkar Assam lingba ki district administration jongki ban penwit ban pen shongsi ki pai ba hapo kaput nakaliang jungi nakwa ban pha ka khubor ba shai shi ki pai ba khasi ki jungi ki ba shong kaput bakani ka isi kan long ka jing shai nam ta ka jongki kani ki isi bathmai i baro ni don ka jing ki kli ka ba smukhya da ka jing smukhya be de bakani ka kam te nginem iki bri hapo border ki ba kendu ki jing kita di ki katu kat ni teli ki kiba idon kam bha banwara amendment kini kitai nakadau jong ka jing lingkot pala kapor singin mlak banwara ni ka session te katu ni habai dei ba kanika but by the ki bills ba ki motion te ki don ru ki katu kat ni ki ba nakaliang jungi ka isi ka bathmai ila review ya ka budget ka ni ka official budget ka ba jung ni snam aja apply apsau bangin wanra la syai bangila pej bhang la pej benya bha bat kalong ka ba la biang na dong shedong ki bangila dep ban wanra jingkela te habedi bekini ni danru ka jing yakran baru la shimru yakarai bakani ka isi hakani ka budget momenta ngin pan ya ka jaka naka sarkar jerla haniu shlong ban pen kenria no ka office trekam jong ka KHDC shaniu shlong ka jing thumu ban pen kenria kalong namar kani ka office ka ba nidon menta kala khamnya bha bat kala penwit bha ka jing trekam jong ki babun bat kumju ru wat ikipai ba badan kam hang ni ru kala stom namar ba kum phitip ka KHDC ka don lai tli ki tanat trekam ki ba climb board kata de ka executive committee ka ba de ka legislative but ka ba lai de ka judiciary te hang ni baro ni la thnyan lut hang ni ini jakai berit ise kla thut ba ka jing trekam ka ba arpat ni shim ni ka ni ka rai ban pan jaka na ka sarkar jela ban yo ban penkenria ini ka office trekam jom ki CDC ka dawi ka long ba na ka sarkar jela ki ba pun ba ki departments ki tenat trekam ki ba pher ba sarkar ki lara station New Shillong te ban kampen sup ia ka lek kawan jom ki pai ba syai hadian habut niru insung dei ba ngin yo ialah ka jong ka office New Shillong dah ka jing kershan ba dah ka jing rap lang ka sarkar jela ku mangilai keren te autonomous district members pension bill kaba kadeka repeal bill 2023 te namar bangi pek kat kum ka isi ka barim kala persyang banwanra ya kanika bill ban repeal ya kanika act pension act jungki MDC te nakal yang jungi ngi snoba namar bangi dang shushimti dang tang asngi laisngi ya kanika isi te habide ba kanika bill ngin put on hold shwa ningen bu shwa but ya kani la rai da ka isi ban re-examine but ban review but kumju ru la da don kam let's say bangin da don da ka we ka select committee ban ngin pha ekani ban yo ban wat benya pha let's say ke ekajing don kam ta namar ba kani ka case ru jong kani ka MDC pension act ka don ka case hapo high court te yakani ta kadang yum kwa banya kerentan hakani ka session menta but ngin sa nakaliang ka isi ngin pha ekani syabade pha committee ban re-examine but review yakani ka menta te hakabiti but ki bills tangkat ta shwa ndre ngidang don hi ka jing thmu ban wanra sa artli lightly ki bills ki badang don kambha lada kalong haki ban codify yaki practices lane ban wanra yaki bill habide but ka riti sensyal khadar haki ilaka bat ki hima namar ka ilaka ngi don kumbasan pu sautuli but ki babun na kita kimpat
dan ni la ke jongki act te kini ki bampat dan ni la ke jongki act ni la shim ya ka rai mene ba ke ilaka department let's say kan warak pada ke next session ye kini ki hima ki bampat dan act bakin warak no ya ka propose bill kenang bah ke next session ngin lah ban pas kini ka jing temu jong kini ki isi ka bat mai menta ni temu ba kini ki hima ki badang sa klem kinunu ki act ka bomot ki shu pentrei kambe ta kaniga main principal act jong 1959 te ngi kwa bakin dan lal ka jong ka act te habai te ba kata ngi ka isi ba thma ngi la shim ya karai ba ki em in charge badegi ilaka sawan ra ia kaniki bills beper nakam tak niki hima ki bompat dan ya ka ak hakani ka session ban one part next session kamdai ke bamenta next session te kubaru ya ka amendment hagbede ba ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine first amendment bill arjar apulai kani ka amendment kan don ka jingpin kelakan haka appendix haka appendix D kaba yadai baka certificate lani ka sernot ya kini kinong aidawai ni icon bat aidawai kan bat khasi idon jingpen kelak dan iban kamlong paka bah karukom ai ka sernot te namar baka barim kamda batai shai let's say ki address jong utau nong ai dawai kan bat khasi let's say de khun jong no nakanu ka shnong kumta tingila wanra amendment habi di kata kenang baki tu ki nong yo sernot habaki penon kami ka sernot ban ai shinistai kamot kan long ka full details jong ki kan dan hakata ka sernot te ita idei amendment habi di bakanika traditional medicine first amendment bill 2023 te idan ru iwe i bill habai dei bakanika MDC pension ya ka